barok ki parlok sa sisian pat ngi piang subai pi ha kani ke janmit cha kani ke program jingtip ktien Tangshikyntien kani ke program ke belamang kerpang nak bentak ki parlok samla jungi kan thai bet senrang ki banwani sim bentang ni bakin pen i la ke jong ke sap ke jingtip hadu kan nu kidan ke jingtip ya la ke jong ke ktien kata ya ke ktien khasi kumbangan juang i pi ba ke ktien khasi kalong kadon shibun ki jingmut ki besriem ka bayar ak kom batai ki jingmut ki ktien besriem ti khnang ban kan mawi kita ling ba kani ke program le singin ten ju ikini ki samla ki beni sim benta hadu kan nu ki la ban kan mawi ke jingdan kum kita ki ktien ti parlok kani ke puasa ngan sedang ngan batai ki kendon ki bedai bagani ke jingil ekai ngan khot suai kini ki parlok samla jungi ki bedan kani ke puan bagi pen itu suai ledi to ma pi suana ka tim a pen itu ledi keteng junga ke dei bala itisen puli halai dikin college bang ngadang le ke BS Kenya ma pi keteng junga dei ordinary lalu ngale Shillong College ngapuri first year BA keteng junga kalong puli la langsun bang ngisong class 11 Keteng jonga along mak saibon nang neng bar ngapuli first year BA bar ngapuli apa Shillong College. Ta ke tim Keteng jonga kalong don hilari karungjai ora tong menteri. Trai to. Keteng jonga de shanrupai karbongar ngapuli HM Shillong. To. Ti ngidon mentak samlakan tebet senrang ki bene simenta ba ngi hakani ke pot. Ti shwa bangin ya le sedang no ikani ka program jengi kwa ban batai ki kat tu kan kindon ki bedai bat kan ka jingi le ka kintip tien. Tening kong ap yang subhai pi baro sa kani program ti ki kendon benile ka heng ni kumba pi jutip na ka por bu na pi le si pi la pet ya kani program ngidon baro riu kala kata ka kala ka bening kong bat ka baan kari ka kala ka ba mangangan ai ngan ai ksai pi Tangshikyntien pi ru ai jubab yang Tangshikyntien ka kala ka bening kong ka bat ka baar ha ka kala bening kong adon lai teli ki ktien dengan ai ksai pi lai teli na menta ka wi ka ktien ti pi ru pin ai jubab yang kawai ke jubab nak bentak kawai ke kentien tela pio ke jubab ke badai pinio shi point ti haka kala ka balai ba ka basapat ngan ai ksai yang mangayapi tang bah haka ni ke kelapan ngam ai ksai Tangshikyntien ngan ai pi da ka senten kat bayang apat pina ai jubab Tangshikyntien ngan ai pi ka klu beningkong ka ba nama da pidai pinio lai points la da pimla ka beningkong ngan ai ka ba ar ka bla khamsuk khndiat ban pensong thu pi banio ke jubab badai ti kani ba ka kit arpo point tilar pim pala kani ka baaru ngadan sa ka balai la da kani kala suk bah kala penjan ni pi banyo ke juba badai la da pi dei ha kani ka balai pinyo shi point ti kani baro lai tli ki klu ko bening kong baar balai ki sno lang ban pensuk ya ka juba ba pinyo ke juba ko badai ka kala ka basan ba ka ban riu pa ka dei ka kala ba pi hab ban suang marwai pinyo ban akar artli la da pi dei pinyo arpo point marwai artli ki jing ak kawi ki jing ak shi point ba pintip ya kai ba pin ak pin sim nang ni kot bela tho itu Kyntien ti khna bi parlo pi intip ide i itu Kyntien ba pio pin happen i de ba su ak ka song ka jingle ba hajung pi khna bi parlo pi intip la pim ak ba ta bi parlo pi mi thu ka de kai pi ak ba ta bi parlo pi la itu ti kita bro khoi ki den riu kala na benta ka kala baning kong ba ka ba a ngadon pi ban ai khat pra second ti pi de ban pendap kloy la pim la ko Kyntien tang hadin riu second hapon nyo second ngin ai bel no pingin pen pa baji dengan ya no sa ka klu baar kum ta ter kat bahakar ka kala ka balai ber ka basapan pini opor 6 minit na menta ka wei ka juba te ka basan ka banrion ma phihap ak artli marwei pini opor 6 minit ka molai po second na menta ka wei ki jing ak langsung thu menta tinga kit bok kit riang kenu no tim ka bele bahi kan long job te parlok baro ngai wer lang ru pi bangini sedang no ikani ke program jungi kum mga juong na ka po ngai pen kan mau pi begitu gidan ke jing sultanat bani simbenta lang ikani ke program pila banwan bani so lang bat ngang ni bangini sedang no bat ngini persang bani nujor biang dala wai ikani ke jingi kun hang ni menu ba khamle ba ma pi na ki yeng ki sem ne ini ki parlok bi simbenta ni titong ini sedang no bentai ikani ke jingi le kai kintip tien to mentangan ya kani ka dei ka ba pin hapsu knyat ya ki budam kat ki nuki tim ki bas ngoyo ke juba badai pin knyat iki budam nda pila knyat ki budam ngan soong ya kata tim ban juba kat ki bakloi ni dan kumbah riu second nak beta ka wei ka ktien tongan ai pi ngan ai sai ka beningkong ka klu beningkong khnyu tim ke Jumai em Kriat. A Kriat. em
ktien ke baar kriat pat persang himo sini ktien ke balai pejak lai lai teli khnyu kriat pejak ai na ktien dei đại thá baru lai tim klem yo sniu bok lai jenis dia khnyu kriat pejak ngasu ai pi kini ban yalam pi ban yo ke jubab badai ngakwa ye ke jubab kadai ke telang hapor telang khnyu kriat pejak dia kadai ka telang klem dan bayong tu ta sementara si ke ktien ke baang ngan ai sai biang pi kar ki basngu la yo ke jubab badai pi nyan ki budam la pi pat sngu dai nai pat nyon ap namah do lai tli ki dan ki ktien mang ai sai to kebening kong snem padan berpersangmu ktien ke baar benai tim ki Sinh kha. em ktien ke balai sngi snem benai sngi lai tim a Tarik. tarik si poin ayo la de tim A ke tim B kami yo persang te lakut nong tu te la yo si poin ke tim A to sakawai pat ke tien ka klu bening kong liur Slap. Ndei bentar te ka tien ke baar per em Ayam. ayam si poin ngalai liur per em ngamut ben ai sa senrai ti tim bi klem yo ben persang tu ru klem ban yo atau tu ke bakut ke kela bening tong mentang ile ke kela ke baar terus ngap ba kan nai sai deng pi ka ktien bening kong sabon padon berpersang ka ktien baar sok pro Tim Sum. sum si poin ayo kita si antar ke kita si persang ban antar ngalong sabon sok pro tu ke be dei kata sum mul ban ais ka balai kamba bila antar deino kala deino sum to sakawai pat next kaklu bening kong jingri timbi marat em tien ke baar kaklu plang jingri lang lang tim ke Masih. masih tapi aku tien ngalai so ke tim A ki ong masih tambah kim ship te kim ship hi te mlali tu filadu ayo tim ki sa ka balai ke tien to ka klu bening kong tibet klu ko baar start timbi sap em kaklu ko balai nep Jingriewspah berkhan. tang si tien nai lakut ladu timki kan bersang ai tibet start nep belong pum nu si yong kay dei bakani pro kem yo si ong tu lakut ti tu ka dei bukut jong ka kala ka bening kong bar ka baar tang ni pe kan nu plai yo poin jong pi ti ha ka bukut jong ka kala ka bening kong bar ka baar ka balai lam khmar ka dei ka tim ki ka lai yo lai po poin buat kedai ke tim A kalau yo si poin bat kebang bat sim kamai poin kedai ke tim B di tempat kamai poin mo tem lele namang idang buon ki kelas sedien kini la pilih bahap idang laban pilih idang laban B tim A idang laban B tim B idang laban pilih maka tim K pakatang laban bare susu semat di hang ni kedai ke kelas kedai ke pilaban kamai sibun ki poin la da pila tang haka klu bening kong ni pila baar ke balai dengan kali dengan ya lagi jong ki tim tangan le cuaca ke tim A. Tuh. Lakloi.
Sangap bah ka klu bening kong jong pi ka ong kum ni tang ba phin ai nga jubab Tangshikyntien mo. Haba pen phai no ya ka pisa batam. Rada phim la pi pan klu mo. Next clue. Klu ba ka wei na ki rukom khensla tempo ki khasi. Bia. Bia arbo point. Gan bok dengan namut ban ai sa klu balai ke jingmlien ba isai met jong ki riu bam kwai. Ka baning kong ong aba pen phai no ke pisa batam pisi jong bia no se bia pisa nei. Ti ka ba ar pede ka wei ki rukom khensla tempo ki khasi ka no si bia ki yom. Si bia ar bia. Ti ka balai ngamut ban ai ke jingmlien ba isai met jong ki riu bam kwai ki riu bam kwai ti bun ki baklet pang ka bia ka sebalap mo. Ti pelayo tang klu ba api ar po point tu. Taman tangan lek sasya ka timbi. Ngap ha kan? Ka klu bening kong jong pi ka ong kum ni. Kum ni ki le ki sim banja ka pang met pang phat. Her. Ya. Keluar. Klu ba ka buit pen khuit pum pum. Persiang kan ni kena persiang Sar. sebelum lilai. Sar. Ya. Kelu balai. Klu balai. Kum nu phile shua ban that igi janji. Kerwan. Kyntien. Kente si phau point. Ngong kum ni ki le ki sim ban ja ka pang met pang phat miem ki sim si kente be kum tu. Ki ja thaj ba ki sim ba ki le kum tu. Ka buit pen khuit pum pum. Das no pum pum si lem no. Ni kente em. Itu ketika buat pum tinggi kan ter kabalai, kum no pilih so bentar iki janji, ni si kan ter berbuat. Di pilih yo si poin hang tu. To tim ki. Kaklu bening kong jeng pi kong. Haba ki duhalia ki tebet bah haka tem kaput ngiro ya ki kum ni. Thap kti. Em. Clue. Klu ba haba ka jingpang ka banting e Ani wo. dei Lu. klu balai bat tebet hakakam lah kod ke pot jong pi nang itu ke jubab ni ke besuk bah pi perkat tan sejengai em de ke jubab dan tang hajan ngasu riam ni pi ba pinum tep yi ngong haba ki du halia ki tebet bah hakatem ke pot ngiro iki kum ni de ki bri banang ban tem ban pot ne ban leng ni jingjur ktien ke dei jur haba ka jingpang ka banting e pi mong pangkum no pangjur na ka ktien jur nang ta bat tebet hakakam mong be jur ktien ai jur sup ba pin lam dei tangan lek sasyaka kelah ke besau to tim a biang mapi ka khubor pateng lingba ki wei Pur. ya Next clue. ka klu ba haba ngau thu ya ka sup ban ngau thu hi cái này đã lấy thua chỉ biết xong của bớt sụp hi haba ngau thu ya ka sup ban ngau thu Ktien. ktien point berarti ngan habai jiro si sa pitibit ngalariam ba pinum tip ndri pitip ngam ngai ka khubor ka klub ni kong ka khubor pateng ling bakiwe ki thu em ki thu dei ni thu da ka ti stang bam nang kren ni thu da ti shu ko do da ka ktien ki thu pateng ka baar haba sung thu e ka sup ban sung thu aba sung thu e ka ktien sup ban sung thu laram sung thu na kren ni pi da china ra ka sung thu hi sung thu na kren khasi sung thu ka balai ngamut ban ong ka bangi pendan kam haba ya kren ten dei playo tang ka klub ar pio ar po point plale ba ka tu ti pi dei hok ban yo jingiro
to mentangin ya cha ka timbi sngap haken nak lu bening kong jumpi kong kumni husiar perlok wat le runar yo long kumni Yo John. ya Club A. klu bar lada phi pen ken ya ka an phin poi sha kan ka kerdan Po. ya Club Balai. klu balai kiba shong patok Koi di. koi di si bau pai nai do kabaning kong ong husiar perlok wat le runar yo long kumni yo long kumnu yo long koi di tang le runar sa set patok la long koi di lada phi pen ken ya ka an phin poi sha kan ka kerdan sla sa set patok te la de koi di be kiba shong patok ni ong koi di de hang tu phila yo klu balai si phok point to sa ka tim ki ngap ba ken ka klu bening kong jong phi kong habakli yo kwai hapo tempo ban bam ki ong kumni Si Kyntien. em Song. em Ai clue. ka klu ba ka tedu baya kendu kilan Next clue. ka klu balai ka than ne kentoj hasnong Dong. dong si phau pai la si yo rumah ne balai ngong kum do habakli yo kwai po tempo ban bang ki om ni ki dong kwai la om ne song la jande ndai song kwai ki ong la ka jong ba ya la kri lang ban bang ki ong la dong kwai dong ka tedu be kendu lang ki lan ke ke tu tedu bakut ndai dong nang ta ka than ne kentoj hasnong ki ong ka dong ti haga bakut jong tu ka kala ka basau ini pet ka no menta ayo poin jumpi menta ka blaya lam rahmat kala dei ka tim A kala yo san po poin kala kêu bahamu ka tim A ne te ka yo tang si po poin kala kêu jot menta ka ba ka tim ke mene ka yo lai po poin menta kala kham kêu gi tang kala sa kani no ka tim A kala yo sao po poin kalong A kita bat kabawan balai ka dei ka tim B kala yo ar po poin di mentang gidan sa arkla bakini ki arkla kini bahap suak kasyong api kanu banele bahaman rai ke jinglong nong job jong pi namar kawai ke tim kadang laban kamai sau po point temen tangan sedangan khot suana ke tim A wan kan wan suai we meki nang tu to pen I kan Pan. le bah ben itu perlong Kai. Keli. keli la dei si po point sim sakawai kan to lapet ba to Kelany. Te. Riban. ong pun telir pila ong persang lut kan tu Scam. lakut kepuan iyo pelajan deh piong te kelan scam iyo ya ktien serdo belim persang ong pun teliru pinda ong si ong bilalem tu klem yo ye lakut ke jong pi wan sana timbi wat penmi jing sawat tambah wat ak wat syukran nambah syukri Ruai. ruai lagi Pom. Ndai. Net. persang si kat tui lale rum tu Ot. ot kum tu Jingpruat. beli bahate Jingpruat. akut iyo pruat pi par ot nong pruat rum le bahate kum tu
Piu perut catai dia lah deh ban ong ot. To, wan sana ka tim ke. Jingi. Ngam. Jelop. Jelop. Wanang tentu kan. Sekali kan. Kan. Ladai kan. Ladai. Wan sana ka tim a. Bear. Pet. Teriak. Persang gay kum ta persang. Pen i bahang tu. Kenyo. Kawang. Nong agro bom danang ti melihat bah ti pi akum tu. Iyo ka ktien kentaj. Dapat i bah kan. Pi dah lihat tu teriak. Pi om teriak mana pi ada man persang teriak nai kenyo kentaj kum ta kan. Ti sim sa ko pi artli. Tia. Ken oi. Kersiu. Kersi, tu sudah ada. Si PowerPoint lah, yo wan sana tim bi. Bu. Shim. Pilih ke jo penin ada kumui dia ada yang sung tu. Thap. Bure. Buri ada. Si PowerPoint lah yo. Sesuai kan? Okay. Qua. Cái đâu? Lẹ hẹ. Lẹ biang. Lẹ biang. Tu cái gì đấy? Lẹ hẹ. Đom. Tim. Keranga. Lakon ka pon mi. Iyo ay ktien kan hit. Isulia kum tu kum tu di bahate la itu si. Terus ni bok tu klem yo te wan sana ka tim ke. Tiang. Tiang. Nama nak yo. Po. Lengka. Lengka. Tray. Thung. Sembai. Matram. Lakon ka basuk bhai yo. Phi mi thua sa kan kai kan phi yo. Phi thua. Kai kan phi yo. Iti de. Oh ti. Kiro kim ti bha de ti jo si jo tu ti lai thu. Ti ha ka bokot jo ka tu maro an riu ka la ka jige kun ka long ka bi itanat bha. Nidan mentah haga jingnya kun kebaya mariak khat da ka bakia yo mar ka juki point ka tim A ba tim ke mar nyo po point. Ba ka tim biru kala kham ke kala yo sao po point. Ti haga jingnya le ka baya khat kum ding ala pun kre ti kan ni ka jingkali ka bakar pang tengan IP da ka ba pianat fi knyot iki budam kat ki bakloi. Menu ka tim ka bayo ya ka juba ko badai kloi kata ka tim kan long job. Tito kan mentap ngan ai sai biang epi lai teli ngan ai ka bening kong da pimpat jubab to ngan ai ka baat ha ka balai ngan ai ngan ia be pi pilaban jubab pa no teli kat ki beyo kloi ka jubab badai pilaban jubab bun teli tang kat ki badai kloi kidu nu ka tim ka badai kloi ka jubab kata ka tim ban long job to pilab biang to ka klu bening kong ai bang Bam. mdei ka klu baar menta kan yo sa ka tim aban jubab ngai bang pi ong bam
Kaklu ba thiang. Tim ngap em. Kaklu ka balai kat ki bala ban jubab phila ban jubab. Mithai. Rasgulla. Bang thiang mithai ngalai. Sini. Sini. Phim mesim ka buti phim lai. Dia ka buti pun ka bagi tenan. Baga balong nong job ka dei ka tim dak ka sahai ka yo mentan. Yo sini ngai bang thiang mithai to kilong kita kilong ngap kilong dilai. Dia ka bukut balong nong job ka dei ka tim Thì tôi nghĩ ai chỉ học tìm cái trang thì tìm bố thì đúng mà chú ông tí cũng mà chú ông là cái post cái nông job cái nhiều ấy thì chính ai bạn xả chính tân máu mà rồi pila lệ bát thì ngọc khỏi đi tìm cái nó chim cái chính ai xong ktien shu hadu ngene kendu ka wei pat ka por sa Tangshikyntien khublei